Cafe Square eduke kabadon ha nong tmai shillong ka ai jingrap nakabanta ki to ki bakwa ban lek pule yak jing pule MBBS ha Bangladesh bat ha Russia nakabanta ka jing tip ka ba company ha chphang kumno ban wat yak admission hakini ki artli ki ri phila ban chupon how to number kandai pran riu lai nyo kandai san nyo Shibanta banwanra ya ki jimbam ki bakhoj ki babang bat ki basngain lingba ki jimbam tenrai ukhasi ka MS Datori Food Enterprise bala long try da ikong iba kodor wa lang kabadon hagasnong saw nong kharai Ribahoy district tangba ka penmi jimbam ne ki jingdi baper kum ki so trun so phan so sing so yong so jaw bat ki wei ki jai so ki ashar kum ki ashar domsi dos year dos nyang lungsej sopiang bat kiwei de ka MS Datori Food Enterprise kala pliru da kedukan bam tenrai kabala ai kerteng MS Datori Kasi Food Stall kabadon hakanihi kasnong ha saw nong kharai la penlong yakani ka enterprise pan pli yakani kedukan kum sibenta ban penne pensa yaki jai jingbam tenrai ban penne ru yaka sengkam lajong ban yang halaki jong kikjan pila ban order lupa yakini ki jai jingbam how ni phone number pranyo line not kandai line nyo pranyo kandai sawi way prakandai lai ar nyo Hakabaningkong marsnay ki juice ki candy lani ki chip lani ki spices lani kinu ki ibadai ho processing ngalayo e training nga la ndep hadu license ki training kata gede bat ki ayurvedic bat ki preservative kita ki arjan kambang ala pendep ya kisi ki bang pendep ka training kelas kala adan hadu shibna shiteng ya kata hadin bang ala ayo iki training ala pendep teng ala sedang berpersang de matakam de syuk kasin ke beningkong bang persang kini kala de kasin ke babun sin hi kini kimar ki bamentapan kila long bangat ha pat kiwe pat kistia Dapat mata kita ka ano ko kung naik ini pak. Bidan daga kamera ka bakar ini. Ya kabamenta te ngempat dan ni kata kamera ni kata unit ngarang snahi hapo ying lajong hi te ngan persang hi kabala ban wanra pat lakajong ka kamera hi na kata ka ni ka proses. Itu perkan tu pada bagi wanra ini bukan bantulan kabaningkong perkat ba hakajing ui jonga kalay ba ngiu i ba isok jongi lani kipai jongi lani kinu gijat marbam ki bang ki mi nang ni pok kajala jongi ngi yabe pat ka jong kiwei ringi pensep ai pat ki ngi shu ngimla pat ban wanra ban pensna bunjat ka na uwe ujat jingbam te ngi penerkam tang shi jat ki ban penerkam te hakabang aliu ipan akwa iban pangkelai kini daki babun jat ki jat jingbam tang na wi jat so lani jat marep na kata kadaw nga akwa banwanra han po kadukan nang ba kibriu kinam yabe tan ban shim ya kajong kiwe namar ba kani kini kimar ki marep ki bangi peni ban peni jat jingbam ki ki fresh kinde ki bangi labu deki bangi khet na ngiyo na ki nongrem ngi wanra ni snano ni sanyo hakita ke duro sa jingbam e kamot dangi sini kajing yu ijengai pat kalong ba lada ki we ki yabe e kajong ki we ki bana shabar stir e katno sngi kala dan ha lenti bat katno sngi shwa bakin proses ya ka kala long no kamda long fresh adu bakan da poi sadu ba kani handu kini ki area jongi rain ngi pat nang ni ki ba penmi hinang ni kalong bit ka ba fresh bat kalong hi ka ba yarap hakakot kakya bunjat ki jat marbam ki jongi ba penmi nami ka nijla makhalaya kahe ba ka diman sa bar namar ba kidan nya kita ki nutrition ki ba biang na bataki marap jong ki ba penmi nani jela jong dapat batai kita ini kita sok pi kelano atur jong ka sok kibun jat kita ki jat sok ki ba ibangi penkela kum uso yong nani uso trun ha ka umso nani ibang ginger ale na uka umso sing ngamix ba bat ka umso jo nata kidon ki
kini ku sok tempur baong nang ta kibun jat kisok kiba ni penmi ha ka usok. Ini kisah kali di yon di Wanra. Ano ko? Ya kini kisok ni wanra na kaba iyo na kibru lokal hinang ni iba kitung i rap yêu ni ujat mar te ni khiet pat na ki ke. Bangi ang ni ka lukan tingnan lang ni ka pamraja do jadi. Kau bilang orang betul kan? Kemudian subatai sepang kami ka dukan kaba ngabu lang ni kini ki tan kini ki ja di jado kam sem lamut ba tang ba ban ngam sem lamut tang ba kan ya balani ngebangan kamai pisa nrei ban pensa pat ya ka jinglong penrai ma ban ngin ya be tan ya ka nginam pelet ya kata ka jinglong penrai jong ni kwa hiba kansa bat ngin pen mau hiru la shai la sisi na taki kun kiti bakin mau ka jingbam penrai kat bala ngan yele hiban persang ban nang penha susu nang Kau su betai lem ni yang beri pertanyaan. Kau ni ka pam. Ba kiwiru ka pili. Pati ka magatan. Kemudian ipi aku beli ipi kipat ba kipapet ikan ke video kaba ke channel ngasobha ban kepat ipi bakin wan ban man kemudian ya kata ka jingbam kabang nga asyat bat nga peni bat kemudian ru sekang kani jingbam tenrai hila ban wan ngipirang sobha lut ya baro namar bahang ni ngila ban kat kabapi pikwa hila ban min saai ya number phone hangni ban pila ban order lupa dan ni pila ban tuan pun tu pila ban order kinu kinu kita jingbam ki bapi pi kwa